namar ba u kwah long nongïalam palat to la seng ka party la jong. Kam dei ba nga kwah long nongïalam. Kiba bud ïa nga mynta kim dei ki khynnah rit, ki dei ki nonghikai NEHU, ki nonghikai college, ki nongsait aiñ, ki doktor, ki briew kiba la shongthait na ka kam, kiba nang kiba stad. Kin ym don por ban bud ïa nga. Ki ïa ka jingthrang kaba don hapoh jong nga. Balei nga mih na kine ki party? Namar ha nga nga dang lah ban phet na ka party ban ïa ba nga kynriah na ka nongrim. Ngam pat ju kynriah nongrim haduh mynta. Nyngkong nga la jop na ka seng UDP, nga la ïakhun namar balei? Nga dei u briew uba ïeit seng riewlum seng trai ri. Balei nga ïeit ïa kata ka seng riewlum seng trai ri? Ym dei ba shu ïeit man la, namar nga sngewthuh ba dei tang ka seng riewlum lane seng trai ri kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla lane kaban pynneh ïa ka hok long trai jong nga jong phi. Ym dei ki seng na Delhi na Rithor, ngam ngeit ba kita ki seng kin lah. Dei namar kata nga la rai ban pynïasoh ïa lade bad ka seng UDP. Ynda nga la rai ban pynïasoh ïa lade bad ka seng UDP, nga la jop ha u snem 2003. Bad ynda nga la jop tang 2009 nga la tyngkhuh noh bad ki nongrim. Jaiu u snem 2009 ka la don ka jingthmu jong ka sorkar India ban khlong noh ïa u mar poh khyndew uranium na kane ka jylla ka jong ngi ryngkat bad ka sorkar jylla ba la lam khmat da ka Congress ba la ïatreilang bad ka UDP ha katu ka por. Bad ynda la don kata ka jingthmu la mih ki jingïakhih hangne. O ka jingïakhih pyrshah uranium kaba jur bha ha u snem 2009. Ki la don ka jingïakhih kaba shyrkhei. Bun la ka diang ka mon ki ong ïa nga, Bah Ardent, phi hap ban kren ïa halor kane ka mat. Te ngan kren kumno kein, ngam pat ju kham kren te. Ha ka por ba nga long president jong ka FKJGP ngam pat ju kham kren ei ei uranium. Dei tang ka KSU bad kito ki riew mariang kiba ju kren na ka por sha ka por. Hynrei nga long MLA nga sngewthuh mynta ba ka sorkar India ka la mut ban khlong jubor. Ngam lah ban ym kren, nga hap ban kren. Tang ba ngan kren kumno kein haba ngam pat sngewthuh bha. Ban sdang ban pule ban ïit ban wad hynrei kam sngewskhem kata ka jingsngewthuh jong nga. Te ban shu kren tang ba phah kren ki briew te ngam treh phi. Ïoh long kumto uwei u MLA mo. Uba ong pynban ba u Tirot Sing u shah kem ha u Alexander te la eh ban ïa batai. Alexander ba im shuwa u Khrist, Tirot Sing ba im hadien u Khrist, kumno kem utai une. Ban shu kren kumta ïa ki paidbah kam dei. Don ruh ki MLA kiba ong ba ka ri India ka la dap 150 snem, ba ka la don da 75 snem. Ban kren kumta ha khmat ki paidbah ngam nud namar nga sngewthuh ngi don ka jingkitkhlieh. Ngim lah ban ïalam bakla ïa u paidbah. Te kaei kaba nga la leh, jar jar nga la rai ban leit shapoh Jaduguda ryngkat bad ki lai ngut ki nongthoh khubor ban ïohi da la jong ki khmat. Jaiu kata ka jaka kaba la khlong ïa uta u mar poh khyndew uranium. Bad ynda nga la leit nga la lap nga la ïohi da la jong ki khmat ba kata ka shnong Pleng ka la kylla long shnong jah pynban. Don tang ki ïing ba sot ruh skum ba tap ruh skum bad ba sbor da ka khyndew sal. Ynda nga la rung ha kita ki ïing nga lap ïa ki briew kiba pang lyngkhuh ha ki jingthiah pang, nga lap ïa kine ki khynnah kiba ïalehkai ha phyllaw kiba heh ka khlieh heh ka kpoh, rit ka kti rit ka kjat. Bad ynda nga la tohkit ka daw ka dei namar ka jingtih ïa uta u uranium. I bad skhem mar boi long.